Kinong kitkam kanang Shai Village Organization Hashnong Saiden but kabakudup yakat santali ki SHG hakate kishnong minta kasngi kalai phau tarik naiwing kila pelong ya kajing rakhe dap Snem Banyngkong da kajing kitbok markeliang bakani ka organization jong ki kanang roy nang san but kanang yai kentiu ya kabha kamiat haki imlang salang hakani kishnong uba jisin es maulong Emily Komsning ulalong kongsan hakajing rakhe kemen dap Snem Banyngkong jong kani ka village organization Lapin rehem ru ikani kesngi da kajing don kinong ilam shnong kidekot jong ka village organization but kilong kmi longpa na kidong bamarjan. Uba Jason ulakit bok yakani ka village organization yakinong kit kamba ikidekot jong ka baro. Ulapin pau ya kajing kemen hakani kesngi. Ulakin tu ikidekot bekinang treshitom shushu ban pendroy yaka hakis nembanwan. Baka bandhan bang mensua baru itip ke ega bandhan bang kaju airam jangi hakilang baru abang idam kam yang baka ni ke bandhan bang ro Lyngkhuh ke deitang ke SSG dan rai mentah lang baka jing treshitom jongki ke long kum ke financial institute mo ke balak ban airam ni kan no ke por bang idam kam bat haka amon ke bakam he susu mentah dengiru ke SSG di ban persang ni barit Mengalas mutu bentang ilayat ajan Snem ki SSG jongi ngiru ngilala he ban airam laman lagi SSG jongi lak tam ya ka san pho jar e bangila ban airam syaki para member jongi hakno kono ke por baki don kam ha ka sut ke batang sitingka si benai naka amount ke bangi sim tekano kolong ke basuk ladangi long ki ngi dei kalawai ki bansawan ladangi ngem hikai ki khun ki jongi kumno bangin long kita ki bakan show kumno ngem hikai ki kumno ban long kita ki bakunai kunai ban om kuslai ladabara borngi ki long ki baju penyaja ke yeng kesem ki long ki balut put ngilong ki bamnang ban tingka ya ka bisa kalong ngilong sem kam kiu kasnong ka thau ro kanom kiu te langba gini ki hikai berit ni snu thu ba walang im la ban le ki kam ke bahe asnong re berit baria ngilas dang hi ban le mo langba kita ki hikai ba ki wan ong bar bor ban langba kita ki project wa fer man la kan ru banai bang ha ban summit ila ban long ke kitchen gardening gala ban long ke jimpun coach nong gala ban long ke awareness program idang ya le hi namar bangir idang long ki riu thamai hi babun aplen jungi let's say man shaba babun aplen jungi wat ha seng contation nong ngim pat long member ten ri man ta ka de platform ke bathamai na man ta jungi ban le na man ta ka sinong ka thau jungi namar haba phi don hakin ki SHG pio kini ki training ki bapher na ka block na ka sarkar kaya phi ka ta ka platform ba penslor ya phi ba pilon sakmat ki por ka be munswa iregun thai ni kilong khba bakin le ya kan ko kam kilong ki balairan ki kadam din kaba pidon ko de hakin ki SHG ki bapher hakin ki VO kawana kata ka jinga tililan apa wana kata ka jinga tili kata ka jinga pili jumut ru nakapor sa kapor tapili jumut nakapor sa kapor kawana kata ka jingsur ban phi hai ba pidon pinang la ban kiyo kajing tubu jo kane kalong ba ya kayo ka kot ka jangpi ya kayin ka sem ka jangpi ba kat nang ya ki por kayo ka kot jangpi ka di ban kiyo